Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka-Office u Divisional Forest Officer, kabapait ya ka East Coast Hills pa Riboy District, lingba ka jing ujor jang ka Nyautrap Integrated Territorial Organization. Kladan kuna, sanlak anyo puprajar, praspa anyo puprating ka, ya ka Riangdo Venice Private Limited, kabadan ha umnyam, hadian balalam, baka penken ya ki kendon an. Ya ka jingdan kuna, lapantip daw DFO, haka jing kendu ikinangalam kaseng, haka laipau truk naitong arja penriu. Haka jingkan bigilap thai kubur, u presiden kaseng, u badan bok dakhar, ula kentu ki pai ba, balada kilap ya ki weipat, ki karkhana ki bapen khan ki dei ban ujor, syaki bor sorkar, bapen tebru, bakaseng, bat ka office u DFO, ki sali hiar jurip kendit, yai karkhana ki badan ho umnyam, khanang banlap ik batrikam bean. Haju kapor, unang ilam kahitu, ula kentu ya kami Meghalaya Energy Corporation Limited, baka dei ban kendang ki barjela, ki basa ai jakat rekam jong ka MECL. Bat halor kan ye, kasang galapan tepru, balada ki bo badi pet, kim sengap iki jing dawa, kasang kamban sie, men pelong daga jing ki, ha opes rekam ga MECL ke badan halum jing syai. Entah kesini kalian juga hitung ilawan yang penduk yo DFO, bopek ya ka division yang kari bahai district atau ka East Coast Hills. Kanai ka jingwan ka jongi kadi halor bangi budien. Ya katu ka bangila here tank support stay support industrial area apa umyam de hangila wan budin bangila kali kala jayu hadian bangi wan jurip ni wan here kila le yu gitu ki vinir somil kibran sto de nakalian jang DFO lai de ka jubab ku bakler wa peni ki kap kisla ba hadian ba ki wat kila inquiry kila rong haman ki de industrial area gitu ki vinir somil hang to da kilap kawai ka balong discrepancy long di balapi kita ki bala violet la nei ke bala pengkanyaan bat di kata ka company ka bedai ka Riangdo Vinir kila fine ka bapoi sanlak nyu kupra praspa nyu kupra tengka kata ka dei ka jing fine hadian ba ka hitu kala let kala ujor de sekawai naka liang ka jongi kala kani ka ngila depet ya kani ka pisala siu bi haka kan poi bis ka government revenue de ni kan turu ya ki ba ada kilap kino ki ba ilong illegal complain khnang ba kan ka government kan kamai namar ngila i ba ka pausai kumni ba lading ai lat kwat san lak rumono ban ai de haka jing mi ga hito haka jing kendang ni la yo shisha ban tre bat kan de kader ka jing job hi ka sang namar ngila la ban pembor ya ka forest department ban fine bat ba menta ka jing nong hi ka de yo pat ba namar ba ka pisa ya ka fine la sio support ka revenue lanis ka platang ka jong ka sarkar nekle halor kita ke kani ka kila dep kompong kila shim ya kita ka mo kata ka de sizalis bat ki ya ka ki bala sis ru kidon te bat nang ni sakmat namar ba ngidang yo jing tip ba kani karing do kadang ya illegal kadang pendon kami da kita ki tiar ke ba pendung tu ya kita ki diang ki ban pendon kam hak tu ka karkhana ko jungi te shan ngin se her lang bat ka office jong DFO ngin her surprise bat ngin le de ka batenge la de ngilap tangi karing do binir ndre ya barok hat kitu kiwi caka ki bron sto nomor ba habukut hi ka kam ka jam kumbungi ang ngado nusa ngi haban pengor bat ngi haban pek lara ka balong illegal ngin haban nyon bet dan ri ha ka badai bat ka balong legal ka bong kta yo jet ben ri nyo trap te tang kata hi nakaliang ka jongi bat shan ngin sa her kala ngilap kino ki ba kham sitia kini ki poi ai lenne kita ki khala ki bron sto ngi man se ngin sa shim hi ka sinjam ka patenge rangkat bat ka forest department hoi kumbaga ong menne namar bangi layo den ke jing jor ni ki padba bat na ki basong sa marjan sto ong ba kidang don kita ka operation illegal jong ka ka Riangdo Vinir tengin na kalian ko jungi rangkat bat ka office nin light bala dengilam namar menne ru haka jing ekran du DFO ula ai assurance pa dengilap bakin kila illegal ngin sis bi hang to bat ngin kalian ka sengru ngin dawa ban pendu
ya ka license jong tu ba yu bat haban kang snon ya ka to company but ngin sedang ya ibut dian hadin bangila yo ya kan ka report kan ka ba kila dep sir kan sanlak yu ko pra rajar yu ko pra tengka nomor ba kat kum ka jingpet haman to kasing kitu ki diang bat kot kum kata ka jing khen ngim phat ya smu ya hap te hendrei ngin kre ya ka ta ka RTI bangin wat susu bangin yo in details ba kan ka sanlak sanlak nyu pra pas pa nyu pra tengka kawan da kum no kan de kadai de ka batali ne kadai baki khen kat kum ka rule ne kadai kat kum baki ina ade halo ka te ngin sale ya ka bron kam te ya bamtahi te ngin opsha ya ka office hakasi ba ki ya bu tarik kan ai ya kata surprise check ngin herbe pala dengin lah ngin safe ne habi ya dai bat katuka jaka ka baki occupied ya katuka jaka jong ka MCCL ngalayo ban ya kren berway officer bamenta udang don sabar state ya hakapo jingi kren jong tu wang bu nia kren ber CMB baria discuss te nakadem ko jong ki kila ada ha ya kata ka legal notice dan ya kata ka eviction notice ka ba hakau sini jadi ai ka report tu wang ba unia kren ber CMB but undala yo ban ya kren ber CMB but kin evict back kat kum ka rukom but hakaturu lada ka MECL hi kamla ban ive tangim nakalian so hito baru khoj bat unit bat area bat circle kan sale shong dharna hapo lum jing sang tai ban persha ya ka jing yo ban shong ini upoi ai namar ba PE ban jin ba dai yo khasi lada ki shong hapo jaka MECL claim da ai kata eviction notice claim da ai kata ka yu kila ai ka FIR la kendang baik handrei mandala dai pat ya yu mender ki pen i ba ki don kata ka sympathy kata ka jing it perajat kata ka orang ka mo human beings dunia kata ka humanity dangin kalian juni nginum ai lara ka anhi kan dai be kumjo lada yu khasiru usha edek claim da ai notice yu mender poi ai sisniru dai ban le hi kat kum ka katju kata ka an kum ba ki le hi jek pendio ka kendro jing sisa ka dei ka baki kat kum ka jing ya kren bat ki tu ki officer jong ke yo ni yo hap to ka por ni ong ba bali pi beng ya ka to ka FIR tena kan ni jong ki ong ba kala pressurize na ka department lani kala ya kren ba ka sarkar ba ka to ka riang do vinir lani tu ki try ja ka ki ong ban pisna ya ka kendro ka ba be ki krot te ki la yo stanat ya kata te ki yo tenrei kam dei ka kum ba ki ong ki ka ba kata ka bakin pen perah ndrei kajaka jong ka MECL ki penduk maki pakadau ki haban snak ya kata ka notice pada ndalawan uta officer ki discuss bat CMD ban evek ki bat lada ka MECL ka feel ban evek man se ka seng hi kan sale de ka bor ban evek kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba arpautli ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka dan ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor balapau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan